Hakajagran begla pathai kubor hakasngi bar president kasenjuk uba lembaka step war ulong begla persha ajur ke jingpens kambiang juga district council yo ba Bashemphang thaba kumu Lyngdoh ka hima soyong halor ka nongrim baka KHDC kamshimla ai ka kaipot tokit yaki ulai thu baka senjuk kanomla satyawan pidyang yakani ke jingpens kambiang yo ba Bashemphang thaba kumu Lyngdoh ba pura ka hima soyong halor ka nongrim bo deu nong sensyar ubala pharya barwanra ka jinga pachnong hakashnong krang barok away daga ba shupen khashnong tang na kabenta ka jingmen toy san prathai jongno ra jongno Nimyo kano report kaba nagalim ka district council hadin ba nagalim ka sunjuk kisdal snam kaba nadu te kisnan ku ma krew sedien bangila pha sibun ki complain ha kaba dai ka jisun sa jong ba Bashemphang kaba ba hatu district council nila sha khot arse ban haring yani ban nagalim jong u neu Lyngdoh soya te hakate ka jing haring tai katkum ka jing ya sngap ya ka ka ba nagalim ki officer ki ba kali ki ba haring ni hinta ni semba ka jing chuba du go wai ka badai ni baro kalalong ka ba baklalo te hnrai hatu kat manta bade kane ka office jong ka district council ka ba kan reinstate yang wana penskem yang yaw ne Bashemphang kaba kum Lyngdoh tanah kata nagalim jami kum kasenjuk ki sedasno ni dasno persya jur hadu kita kata but halor kita ki complain ki bengalom ba kane ka district council kamsen la nyau ba lane kamsen la sim ya kine ki kam but kamsen la airo ya kane ka report sangi kum kinong pha ya kane complain nama kidon sibun ba kina ki ba kta ya ka imam salang ke ba kta ya ka bolom jang ke hima hi boroi nama uni Bashemphang thaba umsem la katkum ke jingsen ke jini kalong ba umlong ba bet ban long kum Lyngdoh no sesa ju hima kat ba kan ma uni Bashemphang thaba kumur la suspend yu license hadu manta